Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli Pibaro nakabati CTV ni wanra shapi yeki Khubor ke bakongsan hakimat jongkani ke janmi ski sajan ka arpulai turi Nailar acapusan ngines dangshwa de kimat Khubor nakatla ki runar ki bala sob aspan bhayala ka jong kodur khaman kila yo bandrung tu yeki ma remdor ha dike car automotive flight kor shillong kunthup ya kapisa kabakot kumba shilak tengkai Kibor penya jong kadiki car automotive kila ong ba kum kini ke jingja ki wanra ya ka jingdu nong ka bajur ya ka kamai ka ji but ha ka ju ka por kila kerpat iki pat ba kedem thi satya ya ki tiar la da don kinu ki brio ki badi ya ki tiar tu khnang ba kanam penslor ya kinu ki kam tu kam thi Ka United Democratic Party Southwest Khasi District kala penthama ya kinong kit kam jong ka district hakaba kala jiet ya UMLA jong ka UDP Naranikor constituency uba Pius Marwen ban shimti kum president jong ka district uba Jasper Nongsi ula shajit kum general secretary kat bau MLA jong ka Maukerwat constituency uba Renik Tanlung dot tongkhar ula shajit kum urkhan Kahnya Tribe Youth Council West Khasi District ringkat kinong yalam ke HYC Ri Mulyang Circle kila hiar sha athiabari anti infiltration check gate ban lejngo bat ban I museum yaki pulet ki ba pahara hakni khrdom u vice president u Dister Bolen Wanyang ula ong ba ka seng ka I museum yaki pulen bakinang trishitam ban nem ailat ya ka jingwan rung bi an jogi brio ki bana bar ka Jylla khamtam kitu ki bra sha kendang dangshen ha ka sarkar Assam Pelat news pangut ki kena school kelai shimenta ha ka career guidance seminar pala pelong da ka office jong deputy commissioner ka West End Hills district ha district library auditorium Jowai da ka jinga trelang bat ka SPM IAS academy kwati ka dor bashnong wa thabru hadin bakalayo jingtib baki don ki brio ki bashin bai wa jaka na kinong de madan bakin shong di jingdi hamot pran kala kran shai ba amdan manu bala ban kamtra ya kalenti ya kizan ni ya kajaka basyong kinong di madan barkashnong kan wat ya kita kibrio bat nadakalap kan le ya kabaran kam nega steps ngi sajan ka dor bashnong wa thabru harangkat ka seng samla bat seng long kami kumjuru harangkat ka jinga trelang barkashilong municipal board kilami shakhamat man penkhui ya kalenti ya kajan kinala barkjabo jaban kibasata hagi benta jong kamot pran Hagani ga jumpen khoi kila kendang ru yaki dukan bakinong de madan kila shna bar kila batai bakinong de madan kimdai man shna dukan henrei ki de ban penpriang yaki mar ki mata jongki minstem bar ki dei pat ban lum yaki minmiet haringkat ka jingle khoi Additional Chief Secretary ka Sarkar Jylla u Shakil P Ahmed ulai thu ba ka jingwan yu khan jong ummentri khna ka Sarkar pedeng u bakmi yakatnat Home Affairs u bandi Sanjay Khubor kalong banyakren halor ki kam ki bayadei barkatnan kampo yeng ki bang sa teng hadu menta UMLA jong ka nong thamai constituency uba Charles Pungru ula IT yak kali ambulance shaga Tribe Youth Council nong thamai circle khnang baga seng kan yo ban penan kam ban ajing shakri yiki pat ba hapo ka constituency bar kham tam e ban ajing arab iki samla ki ba imkarni how drugs nakalyang jong ba Charles Pungru ula ong ba ka ni ka long ba ka seng kan dupla ban lum man lang yiki samla ki bangop how drugs khnang ba kan yo ban pinpoi shiki chaka sumar Anwut kirangba nagathain Southwest Khasi District kata uba Nebar Sings Imli ubaladan supplies nem karta nakashnong jakram but uba Sinsharlin Ramsi sapu ars nem karta nakashnong sakwang kideki anwut kirangba kibla du no shilyang kakachat jongki hakapor bekidan hakajing belasngi Kaseng Nyotrap Archip National Movement Southwest Khasi District kala no senyang shaki dakasong pisa kishuki don shaka but daki dingdo khnang bakin song ban ki ban kadan Mentapan ya Pash Khubor na kaling kibenta jong kari. Menteri Keterat Yadari u Rajnath Singh ulo ong bakari India kasa sedang banshna yak engine na kebenta ki ling sunya pom jong ka pateng ka bapra ha ringkat ka jing trelang bar ka company na kari France ka bala tip kerteng kum ka safran. MLA jong ka seng Congress u KC Virendra ula shakem haloka jinga thong pisabian la ong ka Enforcement Directorate hakas ngi sanjan. Lakem yu Virendra hapo ka kendon jong ka Prevention of Money Laundering Act. Hemant Malviya ubadi undong drodur kartun ubasa nongba indoor jong ka Jylla Madhya Pradesh. Hakasi sajan ula panma pajba halo ka dur kabala penmi jingkulmar
Kabau la pensapriang hakaba sedang jong uniu snap da kaba peni ba umentrang ba du Korea Narendra Modi berkaseng RSS. Ukertong ba khamat jong ke India block ubalong unong bishar berim jong ke ying bishar Supreme Court ubi Sudarshan Reddy uloong ba ka jingtemu ba khamat jong hadien ba shimti ya kakam kalong menyada ya ka riti senshar jong keri India da ka baong ba ka ni ke kamram ba khli du jong vice president. Menterang ba adu Korea Narendra Modi lalit sha Gujarat haka arpusan bat arpunutrik Nailar na kabenta ban play bat ban bu ikimau nong rem jong ki project penroi ki ba shongdor 8,000 sanspa sapupra klor tingka Ahmedabad bat ha Gandhinagar. Haka jingtmu ban penthamai biang yaki kam ridok kha jong kathan kutanan haka Jylla Kerala katanat ridok kha jong sarkar pedeng kalapen pau yaka project thamai ka bawat bat penyeso lang yaki teknologi ba menta bat kirukom rijing ritan rai. UMP jong Shiv Sena Sanjay Rawat haka sisa jan ulapen pau yaka jing persyak ka bajur halo ka jing menjur jong katanat sports ka sarkar pedeng yaka jing yakun jong ka India bat ka Pakistan haka Asia Cup. Da ka baong ba ka long karai ka ba pensko si jur yaki pat ba jong kari India. Kaying bisha jong ka Karnataka haka sisa jan kala aipor shiposmi yaki pulit bantokit ya unong mudui bempat la ban ithu kerteng. Ya bala sujer kerteng kum umas man. Kenang ba ka special investigation team kandup la ban pelong ya ka jing tokin ka babnia halo ka kam jong ka dharmashtala. Ke India kala pen kre ban sakhi ya ka history jong ka jingale ka football menta ubnai nai wing. Hadien ba urang yele kai ba paunam haka Pyrthei Lionel Messi bat ka Argentina ka bala job menta ya ka FIFA World Cup kila thmu manwan yu kuchat haka Jylla Kerala na ka benta ka jingale kai parlong kini pa Kylleng Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei President jong kari Ukraine Volodymyr Zelensky uloong ba la Ukraine halo ka jingshngan jong kari Ukraine haka jingkendo badu Mark Rutte balong Secretary General jong ka North Atlantic Treaty Organization hanong ba Kiev Umencerang badu keri Canada umak karni uloong ba keri kan hab an wengno ya ka jing penjari khajna persha yikima jong keri United States kibala shakta hapo ka jingete kular hapadeng ke Canada ka USA ke Mexico kabala sedang nadu ka shitarik Nailar ki kendram hakasan Pyrthei ha Netherlands kala nangjur shushu hadien ba barok ki menteri na ka party New Social Contract kala ino ya ka sarkar ba shipor hadien ka jing resign jong menteri bakmi ya ka tanat kambari ukaspa verkam kinong mikmat ba kli du jong ka South Korea but America kila Ukraine ni kilat kelenti ban pinya shaprang ya ka jing trelang hapreng kini ki alyang mamla ha ka jing kran jong ki kabala long ha Washington DC la ong nong aktien jong ka tanat kampo yang Menta kinang penben yakimat Ukraine na kabenta ka jingalang kabansalong hapadeng President Lee Jae-myung badu Donald Trump. Menteri ka sarkar Iran bakmi yakatanat kambari Zayed Abbas Arakchi badu palok chong na kuri Russia Sergei Lavrov la ajingmut halo ka jingjak batmai hakabayade bat ka issue nuclear chong kuri Iran. Ka President jong kuri Mexico ka Claudia Sheinbaum kala kentat biang sa shisien ya kanu ka jing tuklar jong ki shipai kuri US hakabayade ba ka jing khanra yaki kunhon khai drugs hakni kari da ka bapen pau ya ka jinglong lai lu jong kuri Mexico President jong kuri America Donald Trump uloong ba ka Chicago kala bande ka nongba ka babut ka ba ka sarkar ka thmu ban khanra yaki kamruna ruser hakisngi ki bansawan yaki ba ansapen bina na Washington Kakunhun leno March 23 movement haka sngi thodien kala yathu ba lapha yakakunhun shanong ba jong Qatar hadoha nakabenta banyakren barka sarkar jong Democratic Republic of Congo ki agent jong Federal Bureau of Investigation kila pelong yaka jingkhanra haka yeng jong John Bolton unong a jingmut barim jong President kari America Donald Trump haka jingtoken kabaya ha barka jingkan tho jong yakira jong Washington ban pinjari yaka jingo khajna kabahe yakari India kabathit yaka upnyang nakari Russia Katanat sentiat jong shipai kari Iraq kalai thu ba kalayo kem nyangwat kisnar ki ba erang jong ga sengle no Islamic State kunthop ya anwat ki badai ki kenthe hakathan niwa tikitu kilong ki Khubor hakimat mtasi kublai You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets.
Download the app now.